Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Hadin katu kat ni tayo palawan phash la yeng na ka Jingkiew ha ka Jingkiew yo lum Everest ulum ubajrong tam ha ka perthei ka samla Rifiness Wajri ka khun kan thei jong uba shlurbor kharmandai ha ka khat sautrik unai tung acha pasan kala lej ban ai khublei ban pin paw ya ka Sngew ye ki Kmie kha jongka ki badai na ka kur kharmandai shnong laj laram nong spung sim shim Hau kerwa bala phash kila patai kubor ringkan ki video la saki bagi Kmie kha kila piam bat kedup da ka Jingkiew ya ka samla Rifiness ka bala jom ya ka ni ka Jingkiew ha ka ni ka Jingkiew ya ulum Everest dangshen ka balong ka Sngew Sarong ya ka ri India ya ka jilla Meghalaya bat ya ka Shlempuli ya ka yeng ka sem bat ya ki kur ki chan ha ka Jingpidang buram ya ka samla Rifiness Wajri la saki lang do sordar jongkashnong nong spung pelun uba John watbon kharmandai urang bashnong jongkashnong laj laram uba Tobias maulong barkit khot ka sengken thai jongkashnong laj laram Yes, no comment bana nei mi kha nei kharmandai ngala long la wayo man wala ka buram ka no so comment but ngange do ba nang ni shakhamar ki para ki jonga ni bitha nei me kha baro he ba ki nang tur shakhamar ki jingle ki jongki yimdei ban kan rande kumbanga mat por bangali sa Mount Everest ro ki dong ki por banga asngo kumbangan no mara ba kala jot kala palat hande ngamsham la normal bo blay ru la don kan na so kamani ka jingdan ka jong blay but ka kamba ka jong u kumbanga na lamat nganda yatho khanai fi ni kadang long thar ka story ki jingle kamba blay ani hadu manta nga so ba ngam la clear fi blay mo blay long basta blay tip ya ka plans ka jong i way tarang imde ban khuslai ke ege ka ban sawan hi de man shanya scam ho try but nget scam but baro kandi ka jing lam ka jong u ban shwa ban ki lum Everest ka jing mat ka jong ha ka ladan shwa ka asang hi na po ka training na po ka state ki dan ki inter union bangale do ngali na ka NCC hi te ngi dan ka selection process na benta ki unit ka na po state te na state ngali ha po Guwahati pa ki de ki all seven sisters not east bay te nang turu ki dang dan ki khasi ki ba shajet ban present pa ha po Delhi te ha Delhi pa ka de all over state bed all over India and ki don hadu khanyom lak ki cadets te ki bahab jet no tang shongwet ban yole Everest te kala long shisha ka ba ki jing ya lenti ki jonga te ngamsham la randien pat ngai khon be hi namar ba na ka khanyom lak ban yo shongwet ka de shisha ka ba ni ha ba yelong compete para mangi ki khana am turu la imla ban shom to khile no fi punjam na ni ha ba yelong compete namar ke ka ba fitmu shisha ba kwa ban len ba kwa ban long ni ha ban ye khon be hi te ka jing dan ka trai lo ngala ban poi cha ka thong mo bangala ban shajet ban le kiwi Mount Everest hoi baro kita ba Mount Everest sha long ru ba suk ken udan ni ka jing ba ha ru kam kidan gi part mo ki ba di gi jaka ro te ka jing alenti jonga stay nga kumbang ong ngani thu ifi ba bangale pre Everest kadan ka jing thakhle hanga ken pre Everest ta te ngadan namar ba kiwi ki state kidan la ka jong idan badi muslim ki hindu kidan lang tu ba tamba ngani thu khana ka jing mat ki jonga ki kamba ublai hi te por bang tha pala ka ka khli tinga asmo kumba ani nga so sir ken ke ban jang namar ba ni haban I report be shikini kinong hikai ba philong kom no phisa phiklai ni long haban ye thu be te namar ba sha jong long ba pin shisha be ta ka jing pang phimlong de ken habi ban ye thu te man ka singi I report be chikisa te shwa mangan queue forward par ban queue sha kham shan lo jeng to pre Everest te kadan jing thakli atu ka Everest base camp kin mangarang dan te nga smoling aba te hakatu Kmie shwa namal baki ong bala shine ya ban ye move forward ban in net pa sha advanced base camp katu di hapo pre Everest lo buche pi hapo Uttarakhand ang tungarang dan te nga kuslai ba namal thia aba shmi ngam ya thia ade na ka jing thakli ken te nga so si ba tinga le kum lo ang tandam how try nga dan lang itai muslim nga ong itai muslim nga khat lang ong leng ni dwai lang
and hakata kapon bang ya dalang tu ma iri isya long ko ngot te long ni ya dwai lang itu i dwai lagi jang ang dwai li jang tamang ya syong ya pendam lang the masan pendam kata ke jing dwai tengok angan ho be bo blame dan ka bangnya bar habang akhirang step la la ban ya thia ba tengah akhirang step klam dan kanu ke jing thakle tigi kili kinong kai ro kili kinong hikai fla long kum dong kam don kata ka jing thakle ngala jam an hata ki ong ya kata ni le ki se jong lam da de ka jing le kam ba jung try ngan ong pi ha tu ko pong la sa kan ja sa po be kinong sha shi dai nga bang lam ki se jong te ani ka jing le blai te hadong tan mas mango te kadang ka story te kinta hi ma te ngas mo men bang la la kinta yo wana te sa po Everest pa te ngasdang na po Everest base camp na po natu na Everest base ni ya chara ka track kata kadi ka snang kadi ka khat lukla po Kathmandu Nepal be ni te nang tu pa nge ya di ka jan an hadu phara hadu kendai kentang haban shi ya di proses ni kidan ki bade shkau kentang haban ya di proses ni te nang tarang ni da yo ras ngab yo ras tang si sen namar balai ki alam kini ki sipai ni am haban ko ong ke baki ong ken ada ki ong ki shang ya ban shang dong ki ya ni haban follow beten ya ka ke baki alam tengi hab ya man ka sikum tu khandai shko kanta bra khandai kanta ha de poi Everest base camp te da la poi Everest base camp ki bam san sngi ban poi sha summit te da por bang ya ngi noi pi kidan ki jimot jimot khana mar bang la shi ya bi hau tha ba yam te ke bang i li be ni i be sarong ba dab be de kilo amnan kono te ga da ya I will see mata da de I will see mata ke ja min sim jang har ka de na yeng hi wa na man ba nga par khat shi yeng ong mo bang nga shule thlir ngam kwa hi bang man pendam man poi sa ka thong mo man yo wan ra ka buram se mi kha se mi in ba cha jila hi ba ko ba li ro te nga so ko man bang la ban poi nga poi sau bi men step ni mi na po camfu nyo bije drushteng jani te ke ka plan ka baki bo ni de ban poi shatu shjong be summit ha clear jong ulom san baje te nga pa nga kham step khinja ta nga poi sau bije tam e long wei phun samla ha ka bai lawan ra ya ka buram ha ka yen ka sem ha ka snong ka thari ha ki ben ta ba ro ka ba phi la pendam ho shisha na do ka basdang ba phi me na ka jong ka snong ni don ya ka jin sus air ba ka jin shifting ha ban ya kren ba glory pat im don ya ka jin sus air ba ko bai la don ya ka ta sim ka ban don ya ka jin rai ba ka jin ko jin mo cham tha ban pendap ya ka ni ka jin le ban keu yu long Everest yan ri la ong bat nga net bo ublei udon kat le bat nga ha ba nga le ba ngan wan ra ya ka jin job te kom tai le le bat ka bai glory dang le chatai ni bat kam sim ni dang dek ni dang lang hari ha pedeng ke jing dek ba ke jing lang ayu kan jai glory kam sim bat nim la ban chania halade ha ka bokong kata ka por ni ha ban phai shu ublei hi ulong ka jing keri glory on ai ru ya ka jing job ya wat ha ka miet balang ka bengi let ban pelong ya ka jing san dwai ru ni la bo kerpang ya ka jing dwai na kam ta jong pi glory wat kala don ru ka sien ha ka bengi la yo ban let hai yeng ha lat ko ru ban pelong jing dwai kerpang na kam ta jong pi glory ba ublei undaran kat bat pi shisha ha ka ba pi la wan ra ya ka ta ka jing job ha ba pi la ai ka jing tip ya ni ba pi la job ka no kam sim jing ru ka len ka snya hallelujah Misos kan begini ke baro kide dia kecing isnai ke jong ublei, mat kide di kecing ai ke jong ublei. Nam da ublei hi ulang nak kaliang kecungi maso ba hani ke breva melong kabala. Ai ublei hi upapanla. Ba habani ya keren bat iba na ru ila sakhi kata glory kam snu bat ke shania ublei. Sim jangaru kasnu he sngsngan ba piwat pidan hanari no we ru ke ublei le pe mawi ublei. Te kisni ki jing im ke jong pi nang le shakmat kon ni nget ba ublei undaran ka ba pi tang ba pi dan ya kata ka jing sacrifice na ka ban let kiu shu long beres ba nget ha ka jing sakri ublei ru sacrifice amen ba nget ba ka jing ya lenti ke jong pi la yo ye kini ke jing slur ka jing scam ni ka jing ya shat pi la yo ye kini ke but kini ke jing long ke ba pi long ba jing dan ka ai men siam ye ki ba hayin hasam ka ai men siam ye ni bat kalong ke jing kur ye pi